pi baro ki paralok parajor, but ki parabengej, ki bepet yakni ka Sabbath school program jungi hakni ka clip mat. Nga kwa ben ong ba ngi dab da jing sngo ben shisha bingi la ben yo yakni ka por bengi ni puson yakni ko jublay. But ngi la poi sya ka lendong ka ban rio, but gani ka lendong ka ai ka jing tip but ka jing champang yangi chapang ke bangin puli hakni ka clip mat. But nga ai ngo yu bleiru ba ki paralok ki bay simbenta bat nga ki don hang ni sekalian kamon jonga I kong desi sekalian kamon jing kong desi I bakenjai ba sekalian kamon jing bakenjai I ba cirup de shwa bingin ya sedang ye gani ke jing pliu jing mut jingi hang ni gelendong entas ngi kwa ban ong ye I kong desi ben snob happen duai shwa bingin sedang tung duai ba jing bab neng ko blesi bun ni kacing iba ka jong me ngi bar hakane klima chwa bangin pule keting ka jong me ngi duai ba mun sim ko jong me undol lim rekat bat ngi kena bangin la ban ya peliu jing mut kat kum kamon ka jong me sngam ba don lim rekat bat ngi na do bas dang halu bakut kane ka jing ya peliu jing mut ka jong ya keting ji sungi pan amen amen ko be shibon kong desi kalenong ka ban rio ki Arngut ki Nongiaphla kani galindong kalong ka ba kham khendiat yangi hendrei ngi kermen ba umensim ujong blei un ai ngi ka jing champang kumno bengin sngo tho ya kani galindong ba kani galindong kalong ka ba kong santam ya ngi bengin tip chapang kini Arngut ki Nongphla tingin pet ya ka record spelling that ya kala shim no Isaya saupo ka record ka ba pra ka ongkum ni uta uplang uyap terkong utau sentiu utlor no hendrei ka ktien u blai jongi kan ne junom hangni la penisrie me ktien u blai bat kiken bat ha kum ki sentiu kum u plang la u plang u sentiu la kimio uslap u babiang na kasngi ke ban shat haki jayu kitlor no ki yap no hendrei ka ktien u jong blai em kan ne junom teling ba ki spas nem ya ktien u blai la juken tat no la arte tien bala nyo bamkor wat nangiru teng ngisngo kumta don ngakan ma shisha hawi ke por bingelek jeseng lap ba we na kinong tren yang tien kani ka bible kalom ka bible kum ka kot puriskam te ngapat ngalakan dit shisha lalom ka tien pareng ki ka book of fables ka bible kam de kumta ka tien jo blay kare ka tien ka bakhoj but teng la ngim nyo kore ka tin ublay sutanat ini ma hak tin ka ublay download ki mau kodor ki pailak siar ba ka tin ublay ka ai de pinyo I hakani lenong ba haki spas na min shwa ka tin ublay la thang hakmat ki pat ba la tar ling khot ling kai yaka but bon ki brew ki jukran ben yaka but ki la pinde ran but don nagi brio ki bakren chapang tin jublay la set bendi ki but don how put ba la penyap ru ya kita ki bakren ki tin jublay henrei leng ba ki ne ki baro ki brio ki yat leng ba ka tin jublay kadang yai ne ka balang ru pinyo I ka balang ga basisha ka babot ya tin ko jublay but ka bayad haki an ki hukum ki an ki kanun jublay ya ki la pensitom hendrei bo negi kristan ki bamyad hagalinti katkum ka tenju blai yaki pinyi ki yad sakma ki yad lengkar hendrei kita ki bayai ne ki banget hau blai ki sha pensitom namar blai bagi kren ya ka jing shisha pinyi hani kum William Tyndale pi baro khoi pi tip shapang gani ka history shapang William Tyndale kum no bo kwa ban pen priang ya ka gospel kumno bukwa ben ai ben yasami ka bible ya ula pensitam hado ban usha penyap bau don kata ka jinget ha kadin ka jong blai but ha kisnem ki blalet bon ki brio ki ratba ki nong puli ka bible ka jong blai ki bayat ka hukum jong blai ki la sha pensitam but ki ba ay ka jing shisha Sheki way la sha yu rot ya ki kum bayu ha kamadan ban rei hato ki la no yu blai ki long ki bayai next camp de hani ka tayong in pule ya ka way ka jing her thma ka ba crowd
ya ka jing tho ber ka jinget jong ki Kristan hakapor jong ka French Revolution ka snam ka toj ha ki sorok ba jong ka France balai na marbo ne ki kita ki ba nget shisha ki ba bat scam ya krin ju balai la sha penyap ti hang henrei wala ka taru ka kat ba kine ki ba yat ki ba yang scam bet ki ba shani a balai ki yat ling ba ni jing jar ka ten ju balai ka dang yai ne bat ki te ngin ya chika si ka baning kong bar hani ka kran chapang Arngut ki Nongiaphla bar nga kwa ye kong daisy ba in snob ha ban batay kindiat kin soi chapang kane ga jingmut Arngut ki Nongiaphla Kada Jepang Arngut ki Nongiaphla ta kajing kali kalong ba ki kita mo ki Arngut ki Nongiaphla kat kum ka Sabbath school ka jongi te radangi puli ha ka Bible hi ha kajing pen pau ka nong ka ba khadwe kat khot ka balai du ban riu bat kum juru ha sekharaya ka nong ka ba sa bat kum ta ter ngi hang ne ngi la banyu iba u yonis bat u sekharaya ki don kata kaju ka jing itu pau mo ki kadon kata kajing asrim hap deng kini ki arteli ki jing itu pau kita gilong ba u yonis batai shapang kini ki Arngut ki Nongiaphla kum ki arteli ki ding olip bat ki arteli ki ding penjeng syarak bat kum juru u sekharaya u batai ba kaju kajing batai kidon kaju ka kajing itu pau bat ki ong hang ne ba ki ding olip ki ai pnyang ya ki ding penjeng syarak nang ba kanyai pteng ban ai jing hikai te ngis ngotu ba ka jing itu pau jong u Yonis kare ha ka New Testament bat ka jong sekharaya pat ha ka Old Testament te ngila ban iru kat kum ka Sabbath school jongi ko ong ba kine ki arteli ki jing ki Nongiaphla ki de ka New Testament bat ka Old Testament te de kita ki ngi ladangi pule hang ne ki bun ki bru ki ong ba kine ki arteli ki Nongiaphla ki de u Moses bat u Elijah bat kumjuru u Enoch bat u mong itu u Moses ki ong tang ba ka Bible hi ne ka ko nong jongi hi ki ong ba kine ki arteli kimdera kita ki kalong ka paran kam mengi bangin ti ba kine ki arteli ki Nongiaphla kimdei kalong ka paran kam bangin ti ba kimdei u Elijah ndrei kidei ki ka New Testament bat Old Testament te tungin ai ngin nangli syaprang ngin sas ngatu ti tangkata kasing baal to blesibun kong desi syapang katu jing pin shai jang pi bat phila bin ye iru ba u Yohanes ru Ukran haga lindong ka ba san ka khot blai phundai u Jisu pin bana ba jing tho haga testament ka barim ki phla kum ki sakhi ya u ong ru ba ya ka gospel an yalap kum ka sakhi sha ka prathai barok ka wei bat ka testament ka bathamai ring kat lang bat ka testament ka barim ka long ka nongrim ha kita ki jing phla tingi ba ka New Testament bat ka testament ka ba thamai ba ka testament ka barim ke yat lang markat maringkat amla ban phia ki la jong ma ka tin ju blai ka long ka wei kum ba ong ki wei Kristan o ngi ngai tang ya ga testament ka ba thamai ya ka barim la pendep no ha ka por bu Jisu dang dan ni rei ngi pat gi bang sno tho kum kita ki Adventist ngi so tho ba ya ki ni ki Art Testament sim pen phia ya ki ban long la ka jong rei ban long ka wei namar ka testament ka barim ka ai ka nongrim ka ai kum ka foundation na katin pareng ki ong ya ka testament ka ba thamai khna ba kan ka long kum ka jing pen shai ban prat lenti ye bengin sngo tho shu kham sha khmat tingin lait sha ka sngi ka ba ar kani ko ong hap ki por jong ka jing ya tho lupai na kum ba ila pen sedang penito sedang I kong desi syapang kini ki Nongiaphla Arngut kan mau ba kato ka si hajar arspa andrupusngi kalong kum ka timeline ko ketin ka pareng ki ong syapang kitu ki jinjar hakapor jong u Daniel kitu hake history fla ben I bat kidei ki jing tu lupa syapang ki sngi ba khaddo ki e ga manja
hai ki sengi te bat ki Arngut ki Nongiaphla jong ublei ka testament barim ka testament ba tmai ki thu lupa persha ya ki hakani ka ju kapor kalom ka baprat lenti ke nya ka lawe ke ga banjia kumbangi yo Daniel nyo arpusan ka bor jong ka reng ka barit kan mi ha ka hima rom bat kan pinsitom ben ye ki briu ki jong ublei hadu ka por bat siteng por ka por ka dei sisnem tamut lais pa andrus posngi namar ka ta lais nem siteng ka yeringkat bat ka si hajar arspa andru posngi tarangi calculate kum kamat ngila ban le kata tamangim don por mentan tamar bangi hap ya chakamat men so thu ya gani ka lesson ka mentak kata yo te pilai ba hakani kan ko pipule kitab jing pen pau be pina pet bha ka ku kitab jing Daniel ba ka jing pen pau ke ya lang ringkat ke ga bu Daniel uyo ka pen urlong ha ka kitab jing pen pau pila ban te haba ya ka bor jing ka jing tho la le bam sut nyo bat le lindet bat ki bor briu kilami namar pila ban hang ni ba ki briu hi kita ki riu perkat ki ba menswa ki persang banwan ra lagi jong ki jing ken ki ong Daniel usukran tang ha ki por ki jong te kam kedau re sengi menta ki si jongi rei benda pipet pha ka Daniel baga revelation daga jing pen pau ke ya lang rengkat namar kalong ka prediction hang ni ke ga banjia ya kalawe te pi hang ni kini ki Arngut ki Nongiaphla ka dei sepang ka new ka testament ka barim bat ka testament ka ba temai ga banjia ke ga banjia bat kito ki Arngut ki Nongiaphla ki dang ya tu lupahi hatul apendap kekrian ju blek ong ken sedang jia bon susu ki jing jinjar hagi singi ki banwan ka Bible ko ong baro kini testament la pensa bat penne kerpang na menta jongi bang ong ka testament ka bat rim la dep DPE hang ni ba kini ki sepang Martin Luther sepang Jerome kini hoi hadin kato French Revolution kiwan kini Waldenses ki sedang pen KM ya ka krin ju ble haji hisha da hadin kitu ki reformers kitu ki reu perkat ki ban menswa hadin pat ki sedang banwan le yu ban pen thamai ya kan yam ban yo biki breu kin yo ban pule biang ya krin ka jong ble ken mau ki Catholic ne ki nong rom menswa kem ju sha ya ki breu ban bat ya ka Bible udai tang utuling do ubala ban pule ya ka Bible nama beli haga jing snotu jonga kum ka breu kim kwa ya ki breu bikin tip ya ka jing shi sha piso tu de kani ka ketin ju ble ka batai shai balai kin don kita ki por ba ki kon ki jong ble kinum yo alat men play ketin ju ble re ble un play kata kalat ba baro nengi hado mentangi la ban bat ya ketin ju ble ki jongi ban snotu ke bo ble kwa ban kren spang jongi te nyelet menta sya ka singi ka ba singi ba lai dei te ki ya ki Arngut ki Nongiaphla la penyap te hang ni pila ben yo ba ya kini Arngut Nongiaphla la jayu ya ka Bible ki breu ki le amno la thang kita ni ka Bible hasurak bat ki pen pat ba ki thang no ban pendep no iktin ju blai dan kam su ki breu bakin pule ya ka tin jo blai ndrei ublai ubadon bor si sha da ling ba ka jing tho jong Daniel sans pas na men shwa ling ba ka jing tho jong Daniel ong no iktin ju blai an pen ke imbyang ha ngin se le chak bat ban so thu kita te bon ki breu namar ki bat ikrin ju blai la set bendi ki la parep ki haki rukam bon rukam but la penjot ru daka jubor ya ketin ka jong blai ndai blai
Sim ai lat bakan dia bakan kaktin ju blay kan du no junom ublay uang em kan sadon kapor bangin yo ban boleh biang kaktin kacau tingin niya syakmat ban ngan leche kasi ka basaw ban kwa iba kinjay in subhaban pinso tu yangi ya kini ki Arngut ki Nongiaphla ki la mi pat Kublai shibun. Kasi ka basaw ka baong ki Arngut ki Nongiaphla ki la mi pat. Kanero kalak pan kalong ka ba kemen ya ki runget ki ba menswa. Bat yang ngiru menta namar ba ka bangi la ya keren ba kini ki Arngut ki Nongiaphla ka de ka Old Testament ba ka New Testament. Ba kila kumno kila mi pat ngin sapet ya kata ru kumjo. Tengin pule na kitab simpan pau khatway kalanong kadukot ka bakhatway bat ka jingkli ka kawan ru hang ne ka ong ka jinya thu lupa ha ka ba kine ki dukot ki grand shapang ka katin ublay ngin ya pule jingpan pau khatway dukot ka bakhatway ka ba ong kumne te hadin kita ki lai sing shiteng sim ka jingim na ublay ul lejsut haki bat kila yang jot da ki kijat jongki te ka jing shapting bakraw kala ngat ha kita ki bak la khmi yaki kane ka jing ya thu lupa ka bala pan pau hang ne pat de bak ka kren chapang ka tin ka jong utrai but ka bible ba ha ki por ki ba ka jing yele persha ha france kumbangi la ya kren ba ya tin ka jong ublay la mut ban pendu no bat kila shim ya ka bible bat la thang khmat jong ki pai ba bro henry ba ha ka bakut jong spa snem ka bakat pra ka tin ka jong ublay kala ki imbyang but ru ba ublay kumbala tho ang ne ula penmi ya ki bru rang ba shin rang bat kan thei ki bala it yala de ban pen sapriang ya ka tin ka jong ublay kumba ngiyo ro kanuksa lengba wena ki missionary William Carey ubala wan sine kari ke jungi ri India ubala pen kala na kitin nang way ya shaki babun ki kitin hangne hari ke jungi te nginya pule shu shrum haba larangi pule kan ngini iru ba watla da bun na ki bru ki balayo ba ka tin ka jong utrai kala yap hakum ki tu ki por hoi wat ngange ru ba ki bru ki ba pule ka tin ka jong ublay ngange ba kila mut ba ka tin ka jong ublay kala yap namar ka jing sha thang bat ka jing sha le ben ki henry ka ba tho hang ne pat ka ong ba ka tin ka jong ublay ka dang im ha ki do not jong ki rungit but kan sakhi pat da ka jing im ka ba khraw bor larangi page ru ha ki kitab sam kalonong ka ba shispa khat kandai de khot ka ba khatway kumno ba kita ki rungit ba ka tin ka jong ublay ka dang im nila ban sothu hang ne ru ba ka ong ha shispa khat kandai lonong ka ba khatway ngalari khop ya ka tin jong me ha ka do not khnang bangan le pop yame kirunget ha ki babun kirunget ka tin ka jong ublay kadang im haki namar ba kiri khop ya ka tin ka jong ublay ngila ru ban yo ka jing hikai nang ne ba lara habangi penlut por ha ka tin ka jong ublay kan im junom but mangiru ka jinget ka jongi ha u Jesus Christ kadang yai im te kawan ru ka jingkli hang ne ka ba ong ka ba kine ki dkhot larangi pule shrum ka ba kine ki dkhot ki yathu engi shapang ka bible but balai bangila ban shania ka tin ka jong ublay ngin pule hakitab sambyang chispa khat khandai prapu khandai ka dkhot ka ba prapu khandai ka ba ongkum ne junom atrai lapen scam ya ka tin jong me habneng fi what habneng ru ka tin ka jong ublay lapen scam
Kanai ke bangila ban yo ke jing shani haka ketin ke jong utrai. But haka Bible ru kumjo. Te ke jing hikai ke bangila ban yo nagane ka lenong kata kedai ba larangi punut por ban pule ketin ke jong ublei. Ketin ke jong ublei kan im but ngiru ngin im rekat ke jinget ke jongi haka ketin ke jong ublei. Kata ka bangila ban yo kendiat nagane ke ketin ke sing ke basau. Kublai sibun ba kenjai hoi ngakwa ban ong ba kiriu start kiriu krau kong uwi tok William Carey ule ting man pensapriang ya krin ko blai daga ba u lech India man pen kla ya krin jo blai ja pareng ne sibun jat krin ya ki brio ba kila ben yo ben pule krin jo blai ba kila ben I ba ki don pat ki wi riu krau pat ki ba kwa ban pen do no ki kran sarong o tang manga ngan pen kut no ndai ublai ailat wi ublai wang em ketin ke jonga kan yai im onum la manu ben penjot ya ka kan nang yai im te ublai utawi kilat ublai kilat kumno ban jet iki wei pat ki briu ki ba kloi ben pen priang ya ka gospel ke jong bat phila ben I ba kat ba I ba kinjai pule ki the khot Bible na ki sam shisha ka ketin jo ublai ngim la ban pen do jat kandang yai im wala bun ki breu ki la ki kwa ben pentron no ya ka ne ben sa nar ne ben tetrnem ya krin jo blai kim la nama ublai udon hi ya ki lat ki lenti ba ki breu ki jong ki dei ben yo ben pule ya krin jo blai dingin let sha singi ka basan ka jing shisha ka job thiau tang nagani ka title phila ben sung thu ba ka jing shisha kan yang scam num non mano balaban pendo ya ka jing shisha te ngasukmen ba iba chirup ila ben pen batai yangi kani kham jliu khindiat sepang ka jing shisha ka job thiau kublai shibun kero deisi ba ba kanjai pilaya ai ka jing batai ka ba wala dengim yo ban batai bha dak detail ndai ngila kham sngau thu kumno ba ya ke ketien ke jong boleh la thmu ban penjat bat ye ki briu ki ye ki nong bot jong jisu hak tu ki por ki bala lai no bat menta hakani ka sngi ke basan ngadap da ke jing kemen ban yo I ya kani ka topik ke ba ong ka jing shisha ka job thiau bat ka ai man sim ru yangi I wei hakani ka por kum ki nong bot jong jisu Christ ban yai ni ya ne ban yai ne bat yai peng klan ye ka jinget jongi na maringi tips kem ba ki no ki ba bot but yang scam ha ka jing shisha kin sa yo khe ya uso ka jing job thiau kadon ka jing ong kum ni da ka tien phareng ngan ong ya ka Khasi bla phikwa ban yang ya ka jing shisha pi hab ban kloi ban yang marwei balai na mar ha ka juk menta sham la kran hang ni tang ya ka kam bakan jaman sim hendrai wat hakikam politik ha ka trai ka kta ba ki wei di ki ba ya dei bat ki imlang salang la da phikran ya ka jing shisha Annam don bas ngau tenat yapi. But pinsyam yaladi ba setang katu kan ni wat ki paralog ba jong piru kin yait naut napi. But haka ba kadu pinsa marway. Kata ka ba kong san bangin tip ha bangi buat ya ke jing shisha. Ndai ka ba kong san ru bangin buat ya ke jing shisha. Ka bom shisha ka sahi ka bom shisha wat lada baro ka pertai ka buat ya ka. Ndai ka jing shisha ka sa hi ka jing shisha wala amdon wat tangwe umdon babut ya ka ndai kan long hi ka jing shisha ka ktien ublai ka long ka ba shisha bon sian ha ka jing long brio jung ngi kwa ban ya buat perlok bat ngirungi ngi kwa ru ban buat ya ka jing penmelin jong mi ki pa jong ngi khamtam ha ka liang ka bakan jaman sim wat langi tip shai ba ka ni ka jing penmelin jong mi ki pa jong ngi kam ya hap setiap ka jing hikai jong ka Bible ndai na mar ka jing penmelin jong ngi kanan kala long karukam im jongi tingi syuhun baik dak pengkut no toh kam lei ya kani ken ngi shoot khot kadon ka jing ong ba la te la khom yang ngi ha ka pop ha ka jing long pop ti kum no ngin lai na kani ka jing te marau jong ka pop namar wat ha bangi la tip shai bangi ya ja ka jing bakla ngim man ban pai sha ka jing shisha tingin pule na uyonis kala nong ka ba pra ka khot ka ba lai phe wei ba lai phe ar Jisu wang ni namar kata Jisu la ong hakita ki jiu
kibala ngej hau lada pi yai sa ha ketien ke jonga pin long kisenran jonga da shisha bat pin yo itu ya kata ke jing shisha bat kata ke jing shisha kan pelai no ya pi kata ke jing shisha bamut ke ketien ke jong belai lada ngibut ya ka kan pelai no yang kan pelai yang na kai na ke jing te jing kum bat jing long merau jong ke pop bat ngin nam long shu ki bala sharem ndai ngin long no ki nong job thiau hau kris bat kasabat school jungi ke kan menta ke tiau syapang kala kren syai syapang kumno ban ai jing kermen yangi compare wat la unong shun u hiertma ka kam jong blai naga hagane ka perthai kan nam sakut si teng lenti ndai kan nang krau bor shu kumno ka tienu blai ka ong lada pi puli hagi jing pen pau khat sound riu ya ka gospel bam jikut an yalap hagita ki ba syong halor ka khendeu bat hagi kenja ben riu bat haka jaj bat uthen lej bat upailang baro ujisu ang ya gospel an yalap ha baro ki jaj ben riu baro ki tien ba pher hang ne perthai riu soitan pat ong em kamla ban long kumta ka ni ka dei ka perthai ka jonga ka dei ka jonga ki jingdon jing em baro ki jaj ben riu bat ki tien ba pher hang ne ka perthai ki dei ki jonga ki hap bo ka jing snshar ka jonga kumno ujisu ula ban wan tuklar ya ka kam jong ki wai ka ni ka dei ka jing kli jong soitan bat ka jing thrang jong soitan bat pendu pen troin no ya ka tien ka jong blai hang ne ha perthai bat lang ba ki history kum bam ngilio sngau munta ba soitan bat ki pa jong ukila ye kila ya le kat bala met ban mensim ban pendu pendang no ya ka ni ka ya ka ban sam ya ka gospel ka jong jisu te ka ne ka jing ye le ba krau ya ka ne ka ni khot kata ka jing ye le ba krau ha pde u jisu ba soitan te ka ne ka jing ye le ba krau ha pde u jisu ba soitan kan kut no da ka ba u kris un job u jisu kris un job ya ka ne ka thma bat ya ki bor ka du jok baro ka hima ka jong blai kan job thiau halor ka jing sniu baro bat ya ka pop an sarat nang khong no si jiu nom na ka ne ka beneng bat na ka perthai baro hadien ka ne ka jing ye le sa ka wei pat ngiyoi lada ngi puli ha jing pen pau khat wei khat san bat khat pra sngam ha yo puli ndapi yo por bat hang ni phin siam ba ke hima jong ka ni ka perthai ki ba u soitan u kam ba ki dei ki jong u kin ka lalong no menta ki jong bulai bola thau ya ka u kris ula job thiau ki nong bur jong u ki la job thiau u soitan ula sharem ka jing sniu baro kalarem bat ka jing bha kala job ka jing shisha kala sanshar bat kita ki nong buat ba khendiat jong ka ki la sanshar namar ka ka bala seng halor siap bat halor ubriu kan sajot ndai job kan sajot thiau ndai ya ka bala seng halau mausiang u Jesu Kris jong ka ketien bom jikur ublai kan ne jiunam dengan pengkut hang ni da ka bat pen mau biang ya phi ki nong bot jong Jesu Kris bala ra phi thrang ban bot ya ka jing shisha gumba ki nong bot jong Isu hak tu ki por ki bala leino phi dei ban kloi ban yeng marwe namar si bon balakot khendiat balajit do blai un ai da ka jingai ei ka jong blai kan pen em yangi kat mi dang yai ne hak ba bot ya ka jing shisha lang ba ka ktien ba khoi jong blai amen ku play si bon ba chi rup wow ka tu ka jing pen sha jong pi ya tin ka jong blai ka long shisha ka bada jiliu ba nga shwa mangin pen kun nga kwa ban puli na ka ni ka got great controversy ka ba ya puli menta kong gum ni lamda ka balang ka nyai bot ya ka jing lam jong blai ban pdiang ya man ka wei pa ka wei ka jat jing shai sngi ban le hok ya man la ka kamram ya ka bala pen pau ka jing niam shisha kan senang hiar dor palat bat ka mensim jong ka jing long ribre kan sajano si hang ni pla bin iba ladang ngimla ban bat ya krin ke jublai ban yang scam wat ladang ngilong marwei kumbay ong ba cherup mentan ladang ngihap yang ya jing shisha ngihap yang marwei ka persai baro akan bod ya jing bam shisha rei mengi ki betip ya jing shisha ngihap yang marwei ki bon ki ban persa ngi ngim dei ban kuslai ngim dei ban do jing kermen mar ublai udon lingkat bat ngi ladang ngibat ya ka jing shisha bat shwam ngin pen kut ngakwa ban bo ini ke jingkli ya ki parlok ki jongi ki bapet online ba pinya snobha ban puson ye ke jingkli ke bangan puli menta ba la pidon por pila ben kamen harum jong to ka kani online jongi
But kenang bengi rungin pelaban sengotu ya ki jing macam berkat jong pi ki jubab jong pi. Ke ke bakong san haga jing itu pau uyo anis syapang ke jaka kentang. Kat ba ke keren syapang ki jing jia ki bakadu. Ken mau bangi ni im hari si bakadu. Ublay uang kin sebon ki jing jenjar ki bangin hapen ya sya. Haka nungador ngila ben sya. Larang ngi ailat baga jing shisha kan long bat ngi. Balangi bas kemi kri njuk blay. Klem septing. Klem randin. Mingin yat chaprang. Ben priang ya gospel. Kajong ublay. Te mingin duai ben kut ngakwa ben ong kong ibakan jai. Ben sengobha ben duai. Tongin duai. Kublai shibon ay atrai ya kene galat ka me ai bat kum juro ya kajing pensutu ka jong me ba kene ka kine ki kot ki bangi la pule. Try ngaduai ba mendon kat pat ngi bat kum juro watla rangim la ban batai lut ndre ngaduai men kurkui ki ya ki bangi la sam hangni kapor ngaduai ba men yarap ngi bangi la ban sotu shai kine ki si ban sawan do kum juro ba mendon kat bat ngi kat bangi nang im hangni ka pate ngaduai kine baro ak tang jong Jesus Christ amen.